ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Umrupa Premium Meghalaya ka Confederation of Meghalaya Social Organization ne ka komso lingba unongelam jongka uba Roy Kupar Senrem kala penpau ka jingsokhya namarba ka jalla Meghalaya ka don menta hapedeng ka jingma lada ka sorkar jalla kamshimkhya banyada ya ka jingyorung ladlan kibri ku banabar hakani ka jalla uba Roy Kupar Senrem ulong ba menta ka special intensive revision kala sedang ha jalla Assam bat West Bengal ka special intensive revision kadai ka jingbet bania biang sa shisin ya ki kerteng jong ki nong thap vot ban pentikna la ki dei shisha na em ki nong shong shnong bapura jong kari ne ki de ki riu shim kabu ki bawan ban buhay shnong na shabar khamtam e na Bangladesh ubaroy ulong ba ladadon ki bakum kita ki basuwan buhay shnong ka sorkar Assam kala aipor arp sagunta bakin mino daladi Ulaong ba ki wei ki jala ki don ya kaan ban yada ya ka jingwan rung kerthap ki brio ki banabar hanrei kani ka jala kamdan satya ya kita ki an ki bakhlan kumta ulakantu ya ka sorkar ba kadai ban pej perman bha khamtam ha khapot ban yada ya kani namar balada yo bandrung ha kani ki jala ka jingma kala ablupa hadin ba ka election commission jo kari India kala arai ban wanra itu ka special intensive revision jongka electoral rule ki artli ki state gani ki jela kata po ka jela West Bengal kumjur po Assam ngilai i ya ka jinglong jingman kum kalong menta po Assam kam tam e ba kumnu bakin lap bakin kem ya ki brio ki ba ka jinglong nong India ka jongki kamlong tikna kumban chu onglo ki ka sarkar Assam kum kalong mentahi ka ile banwat ya ki beri ki bomdei ki nong India ki bedei ki nong Bangladeshi bala dalap ya kum kita le ya ka bomenta kum bang yo khubor ki ong bakin pendon kami ta ka an ka ba aipor ki tang arab saw kanta bakin mi no na po Assam la dalap bu don nu nong Bangladesh khamtam ya nong Bangladesh ba syong basa po Assam la dalap ya kum kita ki beri ki ka sarkar Assam ta ka aipor ka pendon kami ka an ka jongki ka bala don po Assam ba hapo arab saw kanta ki di ban mi no na po Assam Bat kabaar kat kum karai joka election commission ru ban penteri kami kata ka special intensive revision joka electoral rule hakaba ki brio joka election commission kin verify lani kin wat benya ya ki kerteng ki bedan apo electoral rule ban penting kenapa kita ki brio ki belarung hak electoral rule la ki dei hok ne em ban yo bakin yo ya kata ka hok ban vote po India tinggi iba lembah ni ka jingle ya ka SIR hapo kini ki arti gi jela ka we hapo West Bengal ba ka we hapo Assam ku bakalong menta kindon shibun ba ku mangitip he kindon shibun ba ki brio ki ba ka jinglong nong India ka jongki ka long doubtful bat ka baar kini ki brio lada ki sha'be napo West Bengal ne napo Assam kalenti ka basuk bat ka jaka ka basuk ya ki bikin rong kandai hapo Meghalaya tinakliang jong ka komsu menta kasngi ngisu man khot ban dawa na ka sorkar Meghalaya bakan long ka bapet perman ya kum kini jengjana mangilayo khubor ba kum kini gibrio kila ban wan rung lani kila sedang ban wat jaka ban pet na po kini gi artling jela kin wan rung sya gi jela ki ba khamtam ya po Meghalaya na marngitip ang ni jela ka jong ngim don ki an ki kanun kumbalong hagiwe pat ki jela lagi le Nagaland sa Mizoram sa Arunachal Pradesh lane sa Manipur ki don ka ILP kini gibrio kinom yo ban irung sa gini jela reka basuk ki gede makin wan sa gini jela ka jongi ti halor kini ki AKA nakaliang jong kaseng nakaliang jong ka komsu mata kasngi ay ka jingkot bat ka jingnawa khmat jong sorkar Meghalaya ba kadai ban pet perman ya ka jingrung jingmi jong gibrio ka baar ki deru ban pelong ban penting kena ba ubriu lani kibriu ki barung syang kani gejala ka jongi kini badai kibriu kimde kibriu ki beshabe na ka jala Assam kumjuru na ka jala West Bengal but kabalai ngikwa ba ka sorkar kadi ban ai hukum ya ki DC ki SP but ki bor hapo ki border area lani ki khaput jang ka jala ka jongi but kini gejala ki bamarjan ban penting kena ba ka jingrung jingmi jong kibriu na kini gejala ki basyakta lembah kani ka SIR kimde ban yo arung sub bat ka basa ki di ban penting kena bagi beri ki barong syang ni jela ka dongi ki di beri ki babiang ki kot kisla
Badru kumju ban ya koordinate lani ban ya trelang bat ki bor jong ka Sorkar West Bengal bat kumju ru jong ka Sorkar Assam ba ki beri ki ba syabe nang ki kimde ban yo ala bakin wan chani ban verify la kita ki beri ki barung chang ni jala ka jongi khamtam ye na kini ki atli ki jala ki ba ka SIR country ka menta kimde ban yo ala da ka besok man syong man sa hakani ka jala ka jongi kata ka di ka jing khot ba ka jing dawa na kaleng jong ka komsu ya ka Sorkar jala ban nginget ba ka Sorkar jala kadon ya shibun kilat kelenti ki bakale kala ban le kumta na malada kam le kumta kala ban kata ya ka syong suk syong san hakni ka jala ka jongi kala ban kata yangi kiret pat kum gajat ban re nyotrep bat ki garu napo rilum garu bat lada kamla ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio hakum kani ka po lada kini ki brio ki wan bat ki yok suk ban rung ban syong ban sa ban tre ban kata bat hadin habut kin salong sa kita ginong syong snong bapura jong ka jala ka jongi kin sa yok lang ya ka juk ka hok kumangi yo la kalong ka hok ban thep but ban jet ikinong mi khmat la kalong ka hok ban tre ban kata ban khai pateng ban syong ban sa akani ka jala ka jongi ka jingma ka ap yangi ki pat akani ka jala ti nakaliang jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization lomba kani ka khubor lomba kilat pathai kubor lomba jing ai kubor ka jongi ka press release ka jongi ngi khot bat ngi dawa na ka Sorkar Meghalaya bo ka jingelam jong chief minister jongi bu de ban chimkhya ni kam ban batha ye ki bor pulit ban batha ye ki bor district bat kumju ri ki bor ki badai ha ki hapo border lan ya khaput ba kumju ru ban khot ya ka jing trelang jong ki nong shong shnong jong ka jalai bor ko we bangin long ki bapet perman hakum kani ka por ban nom ailat ye ki petwer na ki wei pat ki jala khamtam ya na po jala West Bengal mana jala Assam bakin yo ban rong suk ban syong ban sa bat ban kala long ki nong shong shnong bapura jong ka jala